kat singi na kaliang jong ki seng samla snong volunteer snong bat ka unit organization jong ki self help group ya punlong ya kan ni ka jing tre social work bat ku ye ki nyut ye ki nyer bat khantam i plastic ni du balayo ji kai na ka office jong u block development officer dan ba kan ni ka swat bharat mission ban ya penduk deng thong ya kecing sapriang jung ki plastik apo usnong ka thau di na kaliang jong ka snong bila dia penbek ban tre social na kapor sa kapor te hrei kali ka jeka ka badai ka area jong ka civil hostel nong ston ka ladon ka jing chipun ya ki kun samla jong snong ya ka biu ba pinju ba ya ka snong ko we na ka daw ba ibana bar jong snong mau ka diang deng ba kan di ka national highway ki penjekria da ka ba ki bread ki plastic hadin bala de bam ki jing bam bat ki we pat ki para snong ba marjan ni sajlap ki juan the ya ki plastic ba ja ki we ki chair penjebo te kani kala long ko we ka jing ka ba kraw yang ni ka snong no ba le ku ta ka jing kerpat ka long ni ra kerpat ba kan tuju ya ki snong ba marjan jong kani ka area nong ton ba piso ha bandung ban bread pathar ji plastic ba ja ki we ki chair po jong ni area snong jongi ni la penbek ju kat bala na kaliang jong ki volunteer jong snong ban pek perman ya kan ni jeka bala da ngilap ya kitu gitu ba sim kabu ban penjek kria ban bread pathar ki plastik kamut pasnong ladalap ni pensitom patung ka anjong pasnong kuntang akarpat ba na kaliang jong ki para marjan jong ni snong bala da pi jon ginu ginyut kinyer ha ban the hala ge jong gi jaka hala ge jong gi snong kumbangi ge snong mo gadang gi don la ge jong ge jaka te nyut omde ban chubrat bathar ela dalap pa pi yaile e gi bukum ni kam nimban se ban le e gun kam patkum an snong jong ge snong mo